Kinong yalam kesenjuk kirang bak shnong Ribhoi district. Mentah kasngi ke arpo pratarik araja arpo lai. Kilalet ban kendu yu arpit upadhaya Deputy Commissioner ke Ribhoi. Nak bentah ban pensengau syu ba udai ban tuklar lem. Halor ke jing kabala kendu daki pat ba. Halor ke jing pangkmat. Kabala sar ke leng ki bentah ke them Ribhoi. Bat ha ke jing kendu la yu ban pensengau syu halor ke jing jong ki pat ba. Halor ke jing ram palat ke by register jaka hapo ke district. Hakati kasngi bagi tege no yalam ka senjuk layalam da uba bibi makdo ubade ucaman bat ka jing senran lang daki de khot jong kinong yalam ka senjuk kirang ba shnong Ribhoi yang ka senjuk jongi kirang ba shnong Ribhoi district lawan ni tu ban yo DC alor artli gemat kaban kong golong ga jingi dei bat kene ka jing spread jong kene ka jing pangkhamat conjunctivitis aborok koi ka Ribhoi district jongi teke ke bang susi ban yetu pat ba bro mana kaliang jong ka government ka claimsim kya ai jing dei kene jing pang kamsim interest ni ba kala sarlut kene jing pang na du na skol hadu ki blahe ka jinge kalong ba nak benta ki nong song jungi ki Ribhoi bo bun ki ding nong rap ki ha benta trai de ki siteo ki khatsan singi teng nak benta ki kena skol ru ban pa skol ru mlong ada pep skol la du te ke ki bang wan ki ndu benta tong ba ka jinge de udusi u ba un simkhya ba un pha ya ki teamwork ke jogu ki team ke jogu na kaliang ban kumno ban pai banya jinge de ki jingpang la de ban pathiet ya ki dawai ru dei ban ai ki prescription na kaliang ki doctor nim dei ban suthet lemu leman kumno ngintep ni supan pharmacy ka ba ar susu kolong ba kumaong menteri menen ha ka prescription ngi ba dan kam ban dang ya ki sunglasses then re nang nong inyo ki sunglasses kan te ki jing kerpat ke jungi government balada kamla ban supply ya ki dawai tu supan biang tang ya ki sunglasses lane lada ke government kamla ban ai ki sunglasses su ngai scam ke MLA ki minister jongi ki don gumbos photli ki sunglasses ki jongki te ai kliang no nagituru dala kot kene jimpang dangin sepan pai no ke bang yang nur kolong bau disi un la ai ga commitment bau un sim serious ke ni la tho chau dia me chu ban ngai scam ba ngin la ban ta la kam ye ke ni ka jimpang apo ki kliatski ni kendo ag jingi dei bat ka jingram than jong ni ka bai register ya ki jaka ki puta pi ko maglong menta ba ke babun nang jong song jong Ribhoi ngimut chu ban lai register bat ke babun hi kilong ba jing don kam ka bakirki ba nya ban mortgage ya ki jaka jongi banyo ya ki loan banyo ya ki nogi jing don kam hi ngesam ko mo pa school se wer ngap chem nogi loan pa school ki kun pa class pa college ya ki kun ki sabar ngap chem nogi loan chenrei ladang ilai register di district council ro ki babon gini ki financial institution kim accept ya gini ki bangi register district council te ki shambet ya bangi register baka government te ngimla su ban register nama la rem than ka baca ka jingkentu ko jongi ane ka pon nakal yang sejuk rong ba song Ribhoi kalong ba ka government ka deban perkhat arsien ya ladak tho sisien sa government min sa tho biang yang university pun budien ba ka government hi ka deban persiar mardor ya kene ki jingkiu than ka bai register ya ki jaka ki puta andre te ni pa ba ngilayap kabadai nomor kata babun ki jaka sigi boda isuk ban register cha Assam namar ba ka bai register kata te dei nomor kata ba ka namlong gaduksa se boda ru ba ni kerpat mardor ke government gadi ban simkhya ban penhiar no mardor hi ya jingi dei bat kene ban kumno ban register ya ki jaka ki puta ke jong